ngimla pan kaliang yen ko umphniang na ki pan ki parlok ki parjor ki jangas phi na ki bahajing sam jangas phi na ki kimi ki pajngi na ki khon ki ti ki jongi yakani ko umphniang ga bakren yo mun sem khoi chumle ni la pan yo ka tang ladangi wan ho jiskes ku bangi long tang ladangi wan ho jiskes ku bangi long na bi pule ka gospel ko Matthews ka dong ba ar pusan pinyo I hang ni bagaktin ke jumle ko ong badon sangut ki thesti ki ba beit ba sangut ki thesti ki bastan kini ki thesti ki bastan ki don ni ko umphniang ki pat khra e ko umphniang kat ba kini pat ki thesti ki ba beit ki kim don umphniang ki khlap pan khra umphniang bat ka tin ke jumle ko ong ba ki la persiang ban pan ke liang na kini ki thesti ki bastan re kini kim ai bat kini ki la leit ni ban leit het bat ka tin ke jumle ko ong ba kini anda ki lawan uni onong leit korim laong ki nangam itho ye bi ki leit man kersiu re unong leit korim laong ki bangangam itho ye bi nakata daw ngisngot ho bangi mala pan kaliang ko upniang ne ki we pan ko chia ki we ki nom la pan ai ga jipnim yang ai bi ki we ki nom la pan ai man se mo khoi jong ble hanga bi ki we ki nom la pan khra ene ga jim ga jonga spi ka bangin leit beneng ka responsibility ga ga jonga spi bat ka e ka bangi ni dei ban le ne ka e ga bangi la ban ai ye ki we pan ye ki khod ki ti jingi ye ki para ga jingi ye ki mi ki pa jingi bat ki we pat kim sem ki koror ka e ga bangi la ban ai ga dei ni la ban ai ga dei tang yo Jesus la bi priang la ki priang tang lama ga jinga lap tang lama ga jing khot chu Jesus balada ki to ki bro kim priang ye ka e ga bangi kren ye ka e ga bangi ai ski bala kim priang yo Jesus la kim priang mo ye ka tin ga jomplay ka mut ba kin sha kan pan bat ka dei tang ka ta ka bangi la ban ai ka bangi la ban ai ga dei ga jinga lap ka tin ga jomplay bat ka shong ha ki bro ki priang ne ka shong ha phi priang ne Rai ga jingpnim onam don monong no bala banai de tang Jesus nak ta daw ka jingit khali ga de ga jong pi ga bichinga jisu le de ban ya pa ga dem pana la ar jas nem tam le nyo sidin lu la pan mi la ga jong ga snam ban ma ki pop jinga spi ban khoi ngai pi na ka pop pan sai lu ki pop ga jinga ber ga jong pi ka kamram ga de ga jinga ber ga jong pi bagin priang yu Jesus ka kamram ga de ga jinga pi bagin wan hu Jesus kumbang ilong what up but what shania tang namar ba ki kimi ki 5 pi kilong ki bru ki bedwai kilong ki bru ki shikri yo blai wat ong ba o namar ba ngalawan nagi ngerstan yang ngaro la penim namar ngal deban pendep ka ta yang ala penim ki we ki namla ban penim pi ban pinomla ban pan kaliang pinomla ban yo kaliang eta ga jing penim tang namar ba pi her pateng naga do asnam imei 5 pi ki shikri blai tang namar ba pi don yo 5 pi uba balong no yala balong pastor ni evangelist ni kinu kan ma gini problem singa tang na kata daw phimla ban yo pdiang ni ban se ko chomle tang na kata daw phimla ban yo Jesus Christ ga James pi onam la ban pnimi pi bon pnimi pi ga dai ba phin singot hu ba phi dai gi brik ba po ban phin wan hu Jesus Christ ko ma philo ba phin kor kar pa Jesus Christ ba phin kor kar pa Jesus Christ ki kimi ki pa jangan spile ni ki bahayang sem jangan spile ki parlo ki par jaw jangan spile ki nom la ban doi ki nom la ban ong ba map ni o khon jangan ye ka to ka pop ka bole map ki kimi jangan ye to ka pop ka bakale map yo para jangan lani manga ngam la ban ong ba map ye ka to ka bri mar kala le to ka pop harai ka responsibility ka jingit khli ka de ka jonga ka jong peace maroi Ngidon kampan wan personally marway hu Jesus kumbang ilong lar ngio singo ke jinglap yung Jesus lar pio singo ya gani ko khubor menta lar pio singo ko khubor ga jomble ke bagi shikri jomble ko kren ki kren lang ba ki social media le sike jing senga ba philai aba pio singo ka kamram ga ga jongpi ba phin respond ba phin wan hu Jesus kumbang philong ba phin yo ya ta ko umphniang ga ba kren yo man se ko jomble ga ba kren ro ga jingpnim ga jomble kaktin ga jomle kong ba hakita ki khon ga jungu ula ay o mensiam jungu na de pipule galatian nong basaw ngakwa ban oi piplo jinga ba pinomla ban pan kaliang ya ga ko umphniang na ki wi pan na ki bahayang san supi na ki parlo ki para jor ga jopi bat ki we ki nomla ban ai umphniang pi ki we ki nomla ban ai jupnim pi
Datang Jesus Kristus bala manai ye pi kiblo sia. Nak kata kadau wan ha Jesus kumba philong. Sngau thu ba pidon kam yo mun sia mu kho jong blai. Sngau thu ba pidon kam ye ga jing penim ga jong blai. But one kumba philong. Pinyo i ublay un penim ye pi. Ublay un map ye pi. La da gadai ye pi be pinyo jingma. La da gadai pi be pidon kam ye ga jingma. Wan ha Jesus Kristus kumba philong ong Jesus ma pinga. Sat yang ada kesenam sumi pen koi hip-hop ke jenga dong lada pis ngau thu ba empat penim ni ke jim ke jepi ba pimpat siam yu Jesus empat penim ke mesim ke bayap ke jong pi wan ku mo pilong khot kar pan u Jesus Jesu un penim pi Jesu un pendam pi no mesim ko jong ba Jesu un yalam pi un tho ru ke teng jepi ha ke kitam jong ke jingem lada pi daladi pi wan